Mynta ka sngi 9 tarik u Nohprah 2021, ka Urban Affairs Ministry ka la pynlong ïa ka board meeting jong ka ban ïatai bad ïakren halor kiba bun tylli ki phang kiba kynthup ïa ka jingwan ka Trinamool Congress, ka jingïapynbeit ïa ki jaka khappud bad ka Assam bad jong ka AFSPA. Ha kane ka board meeting la ïadon lang u Myntri ka tnat Urban Affairs u Bah Sniawbhalang Dhar, u Bah Paul Lyngdoh, u Bah Titosstarwell Chyne bad kiwei kiwei. Ym don kaei kaei ka jingkwah jong nga haduh ba nga shim kti kum u Urban Minister, haduh kum u Chairman kum u da. Nga shu donkam hi ban khot ïa ka board, ngan ïoh ban sngap ban tip kaei kaei kiba sah teng, kaei ba dei ban leh. Ka dei ka duty kum u Minister ne kum u duty jong nga, Chairman kum u da. Ka don bun policy ma na, ym dei policy, bun ki kam ki kren. Ma don hi katto katne ki jingkjat na ba ki ha kaba dei ki scheme, don katto katne kiba dei bad ki strength jong ki staff, ma kitu ba hapoh jong ka division jong ka board hi. Mar ki agenda ka leh board hi, te ki ïarah hapoh ki different division jong ka board hi, te kita ki ket ka jong ka hi. Ta ka meeting ka bun bun tylli ban ïakren, dei ba ong ba don ïa additional agenda ruh don hi, te ka rukom ban kynduh tu la re kum ki ïathuh ne ngam da tip, namar da nga kwah khot ïa ka board meeting, kong sa last ten ïa ban khot. Nga sa high time protocol ïa tu. Ym don jingai, namar teng teng don kong ki kwah ban apprise ki scheme kumno ngi phah ïa ki new scheme. Ngin check kumno ïa ki old scheme ba la ïa kumno, ka progress kumno, kata dei kawei hi. Te don hi katto katne kum ong ki new scheme proposal. Kum kino de ki area ngi la ma, katkum ba long ka na government India ki bun tylli ki scheme ki ong ba kum kino kino ki scheme ba lah ban phah ha Shillong ne hapoh municipal area ne don ki ha kawei kawei ki town, kata dei kawei. Kaba ar pat don ki kwah ba ka budget u teng teng duh ayu ki kwah ban discuss ka budget, don ki jaka ban pynheh, don ki jaka ban ïa ka revenue. Te kata dei kawei haba don ka review meeting. Te don bad ki post ki kwah kit kawei ar tylli namar ba ka tip ïa ka kum ka MUDA bylaws ngi la implement pat thymmai. Te i mat ki staff duna ïa kata ba ïarah proposal ngi ham ïa ki sa ar lang ki MJ ka dang thnam ban ka kam wat smooth. Kata ki dei kam ngi so. Nang mane ïa lade nga tip member ka board ba. Te ki don bok ki don lang ki dei member ka board. Kane dei ki board na for last 10 year ki dei ki jit ba. Katkum ba long nang ki don nang. Dei kam bun ba kan ko ni don. U civil engineering building dei member hi ba man kum EM jong ka ba ayu, EM building jong ka EM, kum civil engineering na sa ayu dei member hi, i CEO baroh ki dei member, bun member. Dei member, don ïa i. Ka mandate ka long kumne ma, don ki kam bym lah ban rai tang u Chairman mynta marwei ka hap ba. Tang lah ban ong ki major division. Ki kwah ban create kum ki create post ma, ïa ka kata ka kam kata ka dang ka vote. Ba teng teng ba ki propose budget, teng teng ki propose kan bor tang is appropriate with the board hi. Te kum ong mi don bad ki shu buh kum ki don ki area, ki area ki kwah ban phah scheme ba thymmai ki lah ban pan jingmut na board. Don bym lah tang level jong ka MUDA marwei. Hynrei kum kita hap don board. Te don bad kine kum ong ki, na ke don kine ki, kum kine ki new scheme ba kum ki AMRUT. Kine kum kine ki ayu. Teng teng don kiba ka board ka hap. Teng teng katkum ba long don bong i mat kine ki AMRUT scheme ki don kam tang ko. Mut Shillong. Te katkum ba long ka AMRUT tu matam de. Kum kata ka board. Te don la don kano kano ka major decision ka mynta kiba thymmai ka board ka. Dei ka tang level ka dei ka. Sa major decision. Shu buh ri kwah ban buh kano kano ka policy for MUDA ka board ka ban rai. It's not the chairman.